barok kawai ka rakhi kan mau burom ya ke International Yoga Day mentakasngi. Ki khobor ki babnia. Menteri ke Sarkar Meghalaya uba pet ya katana jangka kot ya kia uba ELHEC ule thu kinong pathai khobor menhin kasngi. Bo Regional Director na katana jangka kot ya kia ke Sarkar India Dr. Mazumdar ringkat Menteri rangba ke Sarkar Meghalaya Konrad K. Sangma kilale ban bishare ka longkaman jangka kot ya kia harilom garo ban khmi yodon ki dakishin jangka jingpang shit Japanese encephalitis. Uba ELHEC ula kentu ban manyalam ya barok ki basuba don ya utiu knyang jingpang syaki jaka sumar ki badan hajan tam na ka jaka syong jaka sa jongki khanang banyok penbiang ya ka jing sumar ka badan kam. Menteri ki kampo yang ke Sarkar Meghalaya James K. Sangma menhin ke siulo ong ba ka Sarkar jela ka penbiang ya ki jing ai jing eda badan kam barok na ka benta ki nongshong shnong jong ka yau maulong hasilong kamtam hadian baka kenhuan HNLC kala da penmi da ka jing berngem ya ka jat penrio ka balong try na ka benta basyate jong ka India. Ka kenhuan jong ka Sarkar Punjab hapo ka jingilam jong Menteri Sukhbinder Singh Randhawa bala senran lang daki MP ki bakanthop ya Ravneet Singh Bittu badu Jasbir Singh Gill ringkat bu MLA Kuldeep Singh Vaid kila poya Shillong minhin kasngi banwan snap iki jing e baki parajat jong ki kendu Shillong. Habai kiran ginong pathai ko bor ha main secretariat u James K. Sangma uong ba ula pentip sya katike kenhuan ba ka Sarkar jela kala penbiang ye ki jing ai jing da ki brankam na ka benta ki te ki nong song snong. Na kaliang jo ka kenhuan Sarkar Punjab kala penpau ka jing sngongu ya menteri ki kampo yeng ka Sarkar Meghalaya u James K. Sangma ha ka bai dei ki jing persang jong ka Sarkar ban penbiang ye ki jing ai jing da ki brankam. Menteri rangba ka Jalao Konrad K. Sangma minhin kasngi ula lum ya ka jingelang jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ha ka ba lai kren shapang kumno ban shimi ki lat kilenti ban kampan bhai ka rukom trekam ka MECL badan pen bhai ka rukom sam boarding shaki pat ba ka Jala. Menteri rangba ula lum ya kani ka jingelang ha ka jingdon ringkat jong menteri uba pet ya ka tanat boarding u James K. Sangma ki officer bat ki barikor ka MECL ula ong ba ka jingelang kalai kren shapang ki jing e bat ding pengkyang ki ba ka MECL ka kendo da ka bakular scam ban job ya kita ling ba ka jingetri lang jong baro. Lai kren ki mat ki bakanthop ya ka jingdo nong ka MECL ka jinglong jingman ka plating ka ba ka rukom pentri ka mi ki scheme ki ba pher bat ka jing penlip ding electric ha ka Jala. Ukon na uloong badan kam ban penbalot na dong sedong ya ka rukom trekam jong ka MECL nado ka jing sam boarding ka jing penya ki lan bat ka jing penmi boarding. Lai kran do shapang ka jing pentrika mi ki project ki badang ya chikmat bat ki project ki banang wan kenthop ru ya ki project ki berit ki bala ban penmi boarding bat banang pen bhai ka jing penmi pisa ka MECL khnang man lai ka jing do nong bat ban long ka cooperation ka baklan ha ka rukom trekam. Kani ka khubor ka wan chipi na ka All India Radio Shillong. Presiden Ramnath Kovind nin kasngi ula ong ba ka Sarkar kadang ya chakmat bantai ya ka India ka baklan ka basngan bat ka baroy habaro kiliang katkum ka jing angno jong baro. Layo ya ka jing klan mensia manya chakmat ling ba ka nongrim sabka sath sabka vikas bat sabka vishwas lani ka jing trilang da baro ki kampen roy na ka menta baro bat ka jing shania alang da baro. Presiden ula kren ya kani ha ki yang derbar tawan balai lumlang da ki dekot jong baro artli yeng ki belong ka Lok Sabha ba ka Rajya Sabha. Ula bernap susu da ka baong ba ki pat ba kila ai da ka sur ka bakham jam ha ka jingjit nong mi khimat thamai sha ka yang derbar tawan Lok Sabha hadian mikla da bishar shwa ya ki sansnem jong ka jing sanchar ka jong ki. Presiden ong ba ka India ka pathamai kan ya chikhamat da ka ba bojing wadi ka nongrim bala hikai da guru Rabindranath Tagore ha ka ba ula tho shapang ka jing perkhat ka ba lat na ki jing ting jing sir bat ka man ka ba scam ka ba shanya hala ka jong ka ikhtiar bat ka buram. Ka menteri jong ka pelapisa tingkah ke Sarkar India ka Nirmala Sitharaman kan syong jingelang bat ki menteri ki ba pet ya ka tanat pisa tingkah jong ki Sarkar jela ba pher. Ketika jingelang kan long mentaka sengi ha New Delhi, ha kabala community bakan don ka jingetai ke babnya ha shwa jong ka dorbar mang tingkah ka Sarkar India ya kabala bu ban pensngau ha ka santrik unaitung.
Kamashwa ka Menteri Sitharaman kaladap ya kran ru baki start shempang ki batbit ha ka ken ke dia jong ka yok kokon kinong mikmat ha karep karyang ki kampen roy ha ki thanyong kendong bat ki we Menta ka sngi ka apoi tre ujliu ka de ka sngi rakhe kerpang ya ka yoga ha ka parthai barokawai lani ka International Yoga Day ka basan ka jing thu ka bakongsan jong ka ni ka jing rakhe ka longman penroi ka jing tip jing sngotu shau ba bon balang ye ki jing to ki ba bon ki ba ubri ula banyo da ka ba pen million ya ka jing le yoga Hau no pra ar hajar khat saw ka United Nations ka lapan bana ba ka arpoi tre ujliu kan de ka sngi rakhe kerpang ya ka yoga ha ka parthai barokawai hadin ba ka lashem ya ka jing yo mentoi ba jing non kam ya ka ha ka parthai Ha India ka program ka bakongsan lapenlong Haranchi Jharkhand ha ka ba menteri rang badu kari Narendra Modi ulai shimentalang rengkat bat laipo hajar ngot ki weipat ki brio ban le ek jingkilan met yoga ba pher Hamadan Prabhat Tara Ka All India Radio Shillong ka rakhiye ka International Yoga Day menta ka sngi ka arpoi tre ujliu ar hajar khat khandai da ka ba penlong ye ki kapto ka ni ki program ai jing hi ka ishphang ka yoga ya ka bala penlong hakam ra jing lang jong ka All India Radio na do ka por prabaji stem ka Debbie Roy ka badai ka Assistant Director Regional Academy of Broadcasting but Multimedia Program kan ai ki jing penshai ban jing hi ka ki be de be ki jing mentoi ki bala ban yo da ka ba pen million ya ka yoga Ka Border Security Force BSF ru ka penlong ya ka yoga camp ha Red Ground BSF campus mopat ka bala sedang ha ka por ndeu 100% maintenance stem Kishipai BSF ringkat bagi bahi ngasem juki kira ke penan brom ya ka International Yoga Day ka basan Subdivisional Magistrate jong ka Amlarem Subdivision ula penmi hukum ha ka kendon an shispa sau pusau CRPC ha kabala mana ba ambet ban sajjan ni satyar ni kali limni ban summan sle bat brat jakhlia ha kitelong jong ka Amlarem Water Supply Scheme ha jaran Lahaban penmi yak ka hukum hadian balayo jing tip bagi telong ha jaran ki bahap apo ka Amlarem Water Supply Scheme kila syapen jakhlia ha ki bon rukom ka bala ban kata jur ya ka jingkot jingkhia hadian habot Kakenhuan kabaliban ward ya kaling sun AN32 kabala pathai bat hap hasiang district jong ka Arunachal Pradesh kalalap ya hendrutli ki mediam Katulong khubor sipai ke tho bakhat khandai ngot ki sipai ke bakan thopru ya sawngot ki Garut Commandos bat sawngot na ka Special Force kila sedang ya ka jingle ya lenti ha ki klau ki berben jong ka Arunachal Pradesh na do ka khat artrik ujliu ban ward ikaling sun AN32 kabala shuja arngai na sun Ye kita kishin ki papan pau ya ka than ha ka ba ka lahap la lap ha ka khatwai tarik menta ubnai namar jong ka jing panthor ka sun beneng ki sipai kila slam bad kila shem jing e ban ya chakman am shimna la ban penher ki ling sun rit ha ka te ka than namar jong ka jing tap ul o Ha Assam ki pulit kidang penlong ya ka jing tokit ka babanya hadien bakila lap ya ka met yap jong ka we ka kentai ka blasha khrai ka kli ha ka Makhya Temple Guwahati Police Commissioner ka Guwahati Udipak Kumar suba bakala bandai na ka daw jong ka jingit biet jong ki brio ka balai lamsha ka tai ka jing khrai kli bat jing yap jong ka tai ka kentai Uang baki pulit kidang penlong ya ka jing tokit banya ban lap iki to ki brio ki baydon kti ha ka tai ka kamsniu Shushu ki pulit ki suba balai asi ki nong penyap ki la penbu achwa ya ka hashwa ban khrai kli lalap ru ki tiar baju penon kam ha ka jing nyam ya ki bala shem baki don hajan kamat yap jong ka Katu kini ke khubor kelakut bakalawan syapina ke All India Radio Shillong. Semua haban apat mentah saya ke program ke Banbon.